Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now. See you whining, grind like that, all on the floor like that. Oh. Ki nongïalam shnong na ka thaiñ Umdap kiba don hapoh ka shatri Joint Action Committee, Umdap Area Development Organization, mynta ka sngi ka 13 tarik u Naiwieng, ki la pynkup burom ïa ka Kong Binda Syiem, ka longkmie kaba la leit ban shah thngan ha phyllaw ka Secretariat ha Shillong ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban shna pynbha noh ïa ki surok ba la sniew eh ha ka thaiñ Umden, Nongpoh Constituency. Ïa ka jingpynkup burom ïa ka Kong Binda Syiem la pynlong ha ïing dorbar Paham Mawleng 20 Mer, ha kaba u Bah Lawrence Nongrum, Chairman jong ka JAC Umdap Area Development Organization u la don ryngkat, bad u Bah CB Syiem, CEM barim ka KHADC, u Bah SW Malai, President ka Nongpoh Block Congress Committee, u Bah Bandei Ryntathiang, President ka Corporation of Ri Bhoi People, u Bah Marcus Martin, lem bad bun ngut ki paidbah. Lah ban kdew ba ka jingshah thngan jong ka Kong Binda Syiem ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban shna pynbha ïa ki surok ha ka thaiñ Umden ka la urlong. Bad ka sorkar ka la mynjur syndon ban shna pynbha noh ïa ka surok ha Umden.